Hynnin ka miet ha ka 3 tarik u Nailar ha ka por kumba 11 baje eiei, kawei na ka Alto ka la leit hap sha riat Rngaiñ ha ka surok Shillong Dawki ha ka jaka kaba la don harum jong ka lad Mawkhap. La ïathuh ba kiba la mad ïa katei ka jingjia ba sngewsih ki dei kiba na ka shnong Lyngkyrdem. Ha katei ka jingjia san ngut ki briew kiba la duh ei noh ïa la ka jong ka jingim. La ïathuh ba kitei ki briew kiba la hap ha katei ka riat ki dei kiba na ka dong Laitlyngting Lyngkyrdem. Bad kane ka jingjia kaba la jia hajan Parmaw ha Rngaiñ ha ka jaka kaba ki khot ka Lumloiñ. La ïathuh ba ka jinghap jong katei ka kali ka dei na ka daw ka jingkhim palat ka surok ha katei ka jaka, nangta ka jingdum lyoh kaba jur bad kam don ka jingkdew ïa ki kali kiba ïaid ha katei ka bynta kaba khim haduh katta katta bad kaba la shah ot ha ka jingtrei surok ba thymmai. Bad mynne ka step la ïathuh ba dang ïai bteng ban wad ïa kitei ki briew kiba la hap. La ïathuh shuh shuh ruh da ki briew kiba la leit wad mynnin ka miet, ka jingjylliew jong ka riat kaba ki hap kitei ki san ngut ka dei 70 mitar la antad. Bad haduh mynta ym pat lah satia ban sei ïa kitei ki briew kiba la hap ha katei ka riat. La ïathuh ba napdeng kiba la ïap ha katei ka jinghap ha katei ka riat, kynthup ïa kawei ka longkmie, ki khun jong ka ar ngut, ka pyrsa kurim bad iwei i khyllung iba la antad dang shi snem shiteng eiei.